Ni ka set 1 kadai ka Khasi language 1 people 1 ka don hang ni ka jing betha puli ya ka jing tho harum bat sa jubab ya jing keli nado iwei hadu nyau da ka babu dak ya ka jubab ka badai na ki saw teli ki bala ai lupa u khasi u im bat ka mai maryang bat ka maryang ka im bat u haba u bishar ya ki badan haka kiring ya ka jingmut jing perkhat jong u namar ba ki pen phalang ya ka jinglong jing im ba pher ki badon ha u breu habau yo i ya masi lur u badem hala ka jinglur u yo i ya u breu u ba minot thop hala i jong ikam ki jing perkhat ki ba pher ki wan habau yo i ya masi kortong u masi dab ka blang ka jlia slamelo kalang saipam bat kiwei usngau sene yanu banrit mensiem kum kasier lani banting put kum kanai pilang lani ka syujur tang kamaladi kum ukui penkhan te jing kli ka basis par puai ka dai kat kum kan jing tho ni don katno teli ki jaj merat bari ki breu ha ka tai ki jing tho ka jubab hang ni ka dai lai teli jubab ka dai ka bi terlai teli ki jaj merat hang ni ka basis pa ar katei ka jing tho ka kren chapang ki jinglong ki ba pher ki ba khasi yo i haki jubab ka dai i haki merat ki mreng shispa ar lai umasi dab udai umasi uba jubab ka dai si la poi shispa ar saw ka blang jlia slamlo ka theu ya u lani ka breu ki ba jubab ka dai ka di ka ba shukren ktien klem da tip da sngew thu aa kadai spar pusan kanai pilang kadai ka jubab kadai ka si ka knai lum ka ba he ba ki breu ki jubam do Shispar penriu kat kum katei ka jing tho la peniasriem ya umasi lur badu breu uba jubab kadai ka di minot thop hala ka kam bat ka shispar penyau ukui udai umrat klau bayasriem ya jubab kadai ka i ukseu mentang ini pe ya kan ka jing tha puli ya kan ka poyom harum bat sa jubab i jing keli nado san hado pra Jingsha nado shispar pe pra hado shispa life away kadai ka poyom lada kan poyom kadai lada rempei ka ai ka tingen rangkat ka sneng ka krau ka ying ka sem ka suk ka kemen ka bha ka snong ka thau rempei ka klain babe ka start ka sain long briu man briu ki khon samla kim sang thatlat kim brai ki kam snew jingkeli ka basispa ape prang ni ka phang pedeng jong ka te ka poem ka dei jubab kalong kane ka si rempei ka dei ka si sispa rundai ka no teli ki kentien benrap ki don ha ka te ka poem ka jubab hang ni ka dei ka si biang don nyeu teli ki kentien benrap Shispa lai pheu ka kantin brai ka mun chubab ka dei ka bi kwa be Shispa lai huwei ha ka te ka poyom ka shlem ka dei ka jaka chubab ka long ka di saindur Shispa lai pheu ar kanu na kini ki sap jing tibit ki khna ki layo lupa shwa banwan sa school ka jubab ka dei ka i sha score bat kren Shispa lai pheu lai kanu na kini ki jingkam ka penroy ya ka sap kren jubab ka dei ka di pertho bot Shispa lai pheu sau ka ba hikai ya ki khna rit da ka ba ya thu khana ka penyo nongkong haki ya ka sap jing tibit ban jubab hang ni ka dei ka i sha score Shispa lai pheu san haba hikai ban puli nong dei ban hikai bagi khna kin ka jubab ka dei ka si itho ya ki dak
bat penwandur kat kum kasur. Shispa lai pun riu, ban penyo yaki kena yaka jing tibit ban tho, day ban hikai shwa yaki bakin tho yaki cuba bhang ni kadai ka bi conduction. Shispa lai pun nyo, ka jing pendon kam bon teli ki ktien, haba hikai ha kamera kelas kaya rap yaki kena ban jubab kadai kadi nang yaki wei pat ki ktien daga ba penyaso bat ka ktien baki kren. Shispa lai pu pra ka wei na ki kendon baga ktien khun kadai bandon ban long ka ktien pedeng kadai ban jubab kalong kabi bo jing tho yaki ain kramar kumno ban pendon kam yaka. Shispa live khandai haba hikai yaka poyom hakam kelas read unong hikai udai ban jubab kadai ka si tho yaka poyom haka blackboard ne chat. Shispa sau peu kanu karukom hikai ka babiang nada pin hikai yaka lenong uraja kini sing yaki kelas 3 ka jubab kadai kani ka bi da ka ba yathu khana. Shispa sau buwei kanu na kini kitiar yarap hikai kadai ka bakham biang ban hikai khana rit ya kalenong ka badai ka jing yathu khana ka jubab kadai ka di ka flash chat akat ka flash card. Shispa sau peu ar haba keli jing keli yaki khana kat badang hikai ya kalenong ka yarap ya ka jubab kadai ka i ya nong hikai pan sngeu thu kat no kin khana ki sngeu thu ya ka bala hikai. Shispa sau pulai kirukom pen ki jing mut shwa ban hikai ya kanu kalenong ki don jubab kadai ki don lai jai. Shispa sau kinong hikai ki keli jing keli ya ki khana nado basdang hado bakut ka jing hikai haba jubab kadai kadi pen ki jing mut tenjo jing tip atheu jing tip in pe ya kane ka ba shispa sau pesan ya karukom pensyongdor da ka ba khmi tho la ban le ka jubab hangne kadai ka e man ka sngi. Shispa sau pun riu kanu na kini harum kadai ka ktien kano chong ka ktien ken mau ka jubab kadai ka bi kendit ken mau kendit. Shispa sau pun nyo mare sia ka theu ya karukom mare jubab kadai si kum bando mensem. Shispa sau peprajit ya kidak sange kibaya hap bat kane ka jing ong pej kinangwan nangwan shane pi yos ngeu kata ka bom bakariu ka jawab hangne kadai kadi idai wan bu show new exclamatory artli nang tawan full stop bat hak bakut kadai ka question mark. Shispa sau khandai ulej sum shawa bat ura yau sum kaktin sum ka banung kong ha katai ka senten ka ha ka kelas kantin pangikot ka jubab kadai ka bi ka verb. Shispa san peu kaktin kasi kami na katmei yingtin jongki jubab ka si Austro Asia tik. Ta kane ka set 2 121 spar huai don kanu teli ki sawa wuwel bajanai ha ka ktin kasi ka jubab kadai khadwei teli. Shispa ar peu ar ying kenton ka theu ya kar kom ying jubab kadai ka si kumbayeng ki khunlung ki basangai. Shispa ar peu lai ki ong nesin usim song ya u ni kabriu ki ba jubab kadai ka bi kren spoon kren hok na do ka dok nut.
Shispa arpiu sao ka baai dictation ka penroy haki kena ya ki subject tebit ban. Jubab kadai ka di shashkor penlej jemut kren puli batho. Shispa arpiu san kinong hikai haba ki penkre ya ki tiar yaram. Hikai ki dai ban penun kam ya ki tiar ki baki. Jubab kadai bi suk banyo halak jong chaka. Kajing tha puli ya kani kajing tho harum bat sa jubab ya kajing kli ki babot. Kajaj ben riu kadai ka kunhun ukun ben riu ka bami na kaju ka tanrai ne kaju ka thamei long ying. Long do long snam kajing nang yar ki long ying long sem ki ba na kaju ka thamei long riu ka pensan ya ki suki pasuki ban long kajaj ben riu. Kumta ngi shem baki briu ki badai na kaju ka ktien ka thli ki don kaju ka dai ti kiju ki tustur ki riti kan yam karukom kaju karukom perkhat bat karukom im bat kumta ter kajaj ben riu ka shong ka sa ha kajaka batikna bakarpang bat kam trai bat ka kam trai ya kata kajaka bakashong ka sa kum kanong kanti lajong kumta ya kari jong kanu kajaj ben riu lakhot kerteng bat tip ya ka daga kerteng jong kata kajaj ben riu ya wei pa wei lakha ha kajaj ben riu bat kata kajaj ben riu nakaba uhier long briu kadai kadok snam bat kajaj ka kanja jong uhi hakaba uim ushong lang hakaju kari namar kata wei pa wei udon ka kamram kabakhya yala kajong kari bat kajaj ben riu jong u kumba galong yala dehi mangi ki khasi hakaju kurkom idon ka kamram kabakhya nagbenta kari bat kajaj ben riu jongi ka kamram bat ka jingkit kli jong wei pa wei nangi yala kajaj ben riu bat ka meri lung ka meri san kam semper ru em na ka kamram ka jingkit kli ka pangidon nagbenta yala di bat yala ka ying ka sem klem kari bat kajaj ben riu ka long renjeng bat ka long ben riu bashimet shimet jongi ka long le no kam don dor bat ka kut no ha ka hau kum ujung thung ba klem ka tenrai bat klem ki tmir ka long pteng jingkli spark riu ka phang pedeng jong kani jong ka jingtho ka long halor Jubab kadai ka bi ka kamram jongi yala kari bat ka jaj ben riu Shispark nyau ka jingnang yar ki long ying long sem ki banang ka jo ka thamei long briu ka pansan ya ki suki pasuki ban long ka jubab hangne ka dei ka ka jaj ben riu mdei ka ne ka bi kum bala ai hakan sarki ka long do long snam kam dei ka bi hrei ka Shispa arpiu pra ha ka ne ka jingtho don kat no tli ki ktien ka no kane ka jubab ka dei ka season telim dei ka haka answer ki ai ka line dei ka dei season bat kani spa arpiu khandai ha kane ka jingtho nong kanti ka mut badei ka jubab ka dei ka bi ka jaka puta lajong mdei kane ka si kumba la ai haka answer ki Mta pul jingtha puli ya kani ka poyom harum bat sa jubab ya jingkeli ki babot hapo sangam saja marwei bat ker ka beniap ka shia kan rei halor ka lum rai rai dam hapdeng ka mau kho ru kho ram hangta uying umau bena klem jing salia klem jing lang ban kit ka nam ulong shua wei priu u ab uying phla Shispas lai pheu sangam ka theu yak jaka klau ba jubab hangne ka dei ka mdei ka bi hagan sarki da pi check ka dei ka bi rei ka jubab ka dei ka pejabat long kti Shispa life way ka ong ha ka ni ka poem ka kentin beniap ka jubab ka dei ka
ka D ka cloud ba subnyum đây ka A answer ki ai ka A re ka D Shispa lai pu R mau bena ka mut umau bala thung ka đây ka A ban sa kan mau Shispa lai pu lai ka phang pedeng jong ka ni ka poem ka long phang ka jawab ka day ka beam day ka E answer ki ai ka E re ka day ka B ka jing yang rang bau mau bena te kini ki answer latikna namar ba ha kaneka exam MTET 2023 bala dep tila ki ai ka ju ka poem but ka ju hi ka jingali hangne kaneka answer kum kanesh parsan sangam ka theu ya jaka bapja balong kti kini ki answer kidai ki final answer ki bala ai da kaneka DRT kum kaneka poem ktien beniap kamut kadai ka klau basap nyup nang ta kaneka phang pedeng kadai ka jingyang rang bau mau bena kini kidai ki answer bala tikna Chispa lai psau ka sab jing tibit ki ba ki khana ki nang nong kong e kadai Jubab kalong ka D ka sab ngap Shispa lai psan ka jing sedang banang ya ka ktien ka long lang ba ka jing ngap thu ya ki Jubab ka day ka B sawa bat ki kantin Shispa lai penriu ka bahikai poyom ya ki khana ka yarap ban penroi pensan ya Jubab ka day ka D ka sab ngap bat ka sab kren Shispa lai punyau kanu na kini harum ka badai ka kendon balai bala penun kam ha ka sab ngap Jubab ka day kane ka B pediang ya gijing kren Shispa lai pupra kanu na kini ki kerdan harum utheu jing tip ya gijing tip bau yo sngew nau nong kren Kajubab ka day ka D kan mau Shispa lai khandai ka sab jing tibit ki bau khana unang ba ar ka day Jubab ka day ka E ka sab kren Shispa sau peu kanu na kini ki sur kren harum ka bapen I bau nong kren ulong baklan ya ki jing mut jing perkan Jubab ka day ka C ka sur kren bakhya bat suki Shispa sau puwei kanu na kini ki jingkam harum ka ba kham yarap e yaw khana ban kren dak ba pen kam ya ki jing mutur la jong Jubab ka day ka di pha ba un ya thu khana Shispa sau pu ar ka jingnang ban kren ya ktien ka shong ha ka jingnang ban penun kam ya ki Jubab ka day ka E senten Shispa sau pu lai ka jing thmu ba kong san e jong ka jing puli jam nak benta ki khana ki ba puli hak kedan primary ka long ban Jubab ka day ka C penla ya ki khana ban kenok bek ya ki kentin Shispa sau psau kanu na kini kurukom le harum ka ba klem ya hap bat ka puli jar jar
Jubab kadai ka I ban penki shentur. Chispa sabsan kanu nakini harum ka baju shim kum kajing melien ka babakla ha kapor pule jar. Jubab kadai ka si kadeu daki shim priakti. Chispa saw penriu kanu nakini kisap jing tibit harum ba kajing pule jam kakam penlej jing mut bha. Jubab kadai ka bi ka sngap bat keren. Chispa saw hinyau kanu nakini kisap jing tibit ha ktien ka ba salonsar ki briu ki kham shem jing e banang. Jubab kadai ka si ka sap ban tho. Chispa saw pra kanu nakini ki jingkam harum ka badai kanuksa jong ka guided writing. Jubab kadai ka si ka bi tho dictation. Chispa saw khandai kumnu nong hikai unla ban penyo ya ka sap tho haki khna. Jubab ka di ban yaro haba ki le bha bat hai ki jingkan tho ki ba la ban te. Chispa san pheu kanu nakini ki rukom le harum ka ba bha e ban panan kam haba hikai tho I khna rit ki badang shud sedang ban lej school. Jubab kadai ka bi ban pruit madai mata bat draw. Tementa kane kadai ka set 3 language 1 paper 1 khasi. Chispa arpway haba unong hikai upan chang dor ya ka jing tho ki khna udai ban kham pe bat pen lej jing mut nong kong e ha. Jubab kadai ka bi ki jing mut bat ki jing kren. Ka chispa arpeu ar kanu nakini harum ka badai ka wei na ki jing mentoy ka ba mi na ka jing pendon kam shibun tli ki ktien ha kamera kelas. Jubab kadai ka di ka jing kan tiu ya ka jing ya dei ka ba kerpang ha ka imlang salang. Chispa arplai ka ktien khasi kami na ka thammei long ying Sea Austroasiatic. Chispa arpeu saw ha ka krnit ka ba pra jong ka riti sensyar ka ri India ki don. Jubab si arpeu ar teli ki kentien ki bala itu da ka sorkar India. Chispa arpeu san kanu nakini harum ka ba klem dei ka ktien ka ba mi na ka thammei long ying Indo-Aryan. Answer ka D Bodo. Chispa penriu ka wei na ki kentien na ka wei na ki ktien ka ba klem penrung ha ka krnit ba pra jong ka riti sensyar ka ri India. Answer kadai ka B kuruk. Chispa arpeu kanu nakini harum ka ba klem ya hap bat ka jinglong ka ktien ba kren haying. Jubab kadai ka si ka ktien banang ya ka nong rim ka grammar.
Sispat pra kanu nakini harum ki badon ka benta bakrau bantei bat penroy ya ka ktien ying ukna ka bi kikmi kikpa Sispat pandai ka wei naki kendon baga ktien khun ka dei bandon lada ka dei ban long ka ktien pedeng Kajubab kadai ka I dai ban pendon kam yaka ha ki babun ki kamram Shispa lai pheu ka wei na kini harum kam dai ka jinglong ka ba ka ktien pedeng ka don Jubab kadai ka I bu jing tho yaki an grammar kumno ban pendon kam yaka Shispa lai phuwei shwa ba unong hikai kalnong upen ki jingmut yaki khna ban ka B penla yaki ban sha skor Shispa lai pheu ar karukom pen ki jingmut yaki khna shwa ban hikai ya kanu kalnong ki don Jubab B lai rukom Shispa lai pheu lai ar ngut ki khna ki ashim benta ha ka jingkam balapha yaki banle Uwei na ki ushim ya ka bentau nong hikai kat ba uwei pat ushim ya ka bentau kena skul kanu na kini harum ka ba ha bat katei ka jingong Jubab kadai ka B ka jingle menle Shispa lai psau kanu na kini ki buj hikai harum ka ba mentoy haba sedang ban hikai ya ka poem ka ba thmai haki kena Jubab kadai ka D puli jam na ka ba pendon kam ya ka sur puli ka ba yahap Sispa lai peusan kanu na kini harum kamdei ka benta bajudan berbor ha kinu ki lesson plan Jubab ka B ka ba ai dictation Shispa lai penriu kanu na kini kibuj hikai harum ka ba kham kan tiu ya ka jing sngo tho ki khna shapang kalenong bala deb batai Jubab kadai ka B puli bon sien ya ka lenong Shispa lai penyo ka jing thmu ba kham kong san jong ka jing puli jar haba hikai prus ya ki khna ka long Jubab kadai ka B ban ai la di ki khna ban sngo thu kham bha ya ka lenong Shispa lai pe pra kanu na kini ki kendon harum ka ba kham ya ha ban hikai ya ka prus na ka benta ki khna primary Jubab kadai ka E puli nuksa pha puli batai bania kali jing kali Shispa lai pendai ya ki flash card ka kham dei ban pendon kam Jubab kadai ka C kat badang batai artat ya ka lenong Shispa sau pheu unong hikai upan kre ban penwat bat penwandur ya ki tiar ya rap hikai
Sebab kasihwa ban hikai ya kalenong. Chispala sapway. Kinong hikai ki tunjuk jing tip ai kena hakapor. Sebab kabi hakapor hikai. Chispa sapu ar kanuna kini harum kabaya habat ka kentin komprehensif hakur kom theo jing tip ya ki kena. Sebab ka ka jing roy ki kena habaro ki liang. Chispa sapu lai unong hikai ulum ulang ya ki jing trei ki kena kabaya day bat ki buitho buichna jing shna. Bat ki jing trei ki bakham benya ban pensyong dor ya ki jing roy jing san jong ki. Kanu na kini ki buit pensyong dor kabaya ha bat kani ka jing ong. Jubab kadai kadi ka portfolio. Chispa sau ka buit pensyong dor ka batmu. Ban kedeu ya ka jing klain ka jing tlot ri jing la ban penbej hi ya ki jing dena. Kanu na kini kurukom theo jing tip kabaya ha bat kani ka jing ong. C ka batheu jing tip dalade yalade. Chispa san ka checklist ka hap hakaway na kini ki buit pensyong dor. Ka C da ka ba khmi tho. Chispa sapun riu manhandai ki ju yale thama da usum bat ka wait ka kentin manhandai hakani ka senten ka yeng kum ka. B adverb. Chispa sapun nyau hakanu na kini ki senten harum don jing bakla ban bo dak sange. B ama shulai thau. Chispa sau pe pra haba penmi ya usawa ngios ngeu ya kasawa ba penmi da kabara ya kabenta ba pedeng jong telek ban pendai ya kabenta ba sajrong jong kasentur. Sebab kadai ka DK. Chispa sau pun kendai hak kentin raha UA usawa badon ha kabasdang. Day B uniu RH. Chispa san peu ka kentin keno jong ukhun kha kadai. Kabi ukhun long. Nang ta next kani ka set fu. Jingklish parkway keren sa kamut kaba. Kajubab kadai si kren bitar kren adnot. Chispa RPR mare thai kamut kajing mare kaba. Mare klem sange hadu ban dapmi ya kabor baro. Chispa RPulai bat kadu na kini kirkom jing long jing le harum lapnan kam ban rap ya kadubab kan theo. D rukom yai. Chispa RPusau ki ong ni sin bam do im do pej. Ya u ni kabriu. Ka banut ban kren lam ler wat ya ka bas syai kedar.
Shispa arpeusan lani ka briu ki badan ka man sim sngew he sngew meng yala di klem nong rim kadai ka bi nyut mau klem so thiet Shispa penriu kanu na kini ki buj penshongdor ka bakham yarap ya kinong hikai ban la yo i ya kijing sngew thu bakham juliu na ha kanu ka phang kadai ka di ka ba ai kam ban le kum ka project work Shispa penyew hakanu na kini ki thup kentien harum baka debab ka pen i bakata ka basden ni sno kadai ka barit bat sting met ka jubab kadai ka bi kasden doi Shispa arpepra kanu na kini harum kadai ka ktien keno jong ka ktien jasong kadai ka bi jatap Shispa kundai bai kanu na kini ki rukom jinglong jingle harum la penon kam banrap ya ka debab khwany kadai ka si rukom jrong Shispa lai pheu hakanu na kini ki kentien keno baya ya lang bat baga ktien ka baar kam dei satya ka pedon jingmut na ladi kadi janai jaton Shispa lai phuwe kanu na kini ki kentien harum kaba ya jan jingmut bat ka ktien musia kadai ka i muslia Shispa lai pheu ar ki ong ni sin upe sli pam siwaj ya u ni ka briu ka jubab kadai ka i ki bastad bat ba e ka nya ka jutang Shispa lai pheu lai kren tho thaj ka theo ya u ni ka ba jubab ka i kren pena bat penslem ya ka jing kren Shispa lai pheu sau ha ka senten u kenton udem lek shilek kwai shawa wat habau la sha mana ba dei ban lek shuru ka ktin dem ka dei ka si adverb ka jing tha puli ka ni ka jing tho harum bat su jubab ka jing kali na du ka ni ka Shispa lai pheu san hadu ka Shispa lai pheu pra da ka babu dak ya ka jubab ka badai na ki sautli ki balai lupa ka school ka long ka wepat ka slem ka basaintur ya ka long briu man briu bat ka per sara ban pensan ya ubriu ha ka tho katar ha ka jing nang jing stat ha ka jing pro jing nep ka bor jabing ka bor jing sngew thu bat jing shampang bat ka jing puli na ka school ubriu ha ka jing long khna uyo shibon ki jing ikai ha ka leng ka jing long jing im ka burom ka akor ka tibriu tiblei ka perkhat perdany ka kren ka khana ka yai ka yeng ban habaro ki leng jong ka long briu bat jing im jong u lada ki jing hikai bat jing yalam na school ki long ki babha klempem ki khana jong ka ta ka school kin yo ya ka jing long jing im babha hagi kam bat hagi ktien kumjo henry lada ki jing yalam bat jing hikai na school kim long hagalenti ka badei ki khana jong ka ta ka school ki laban poi sha ki lenti ki babakla ha ka long briu man briu bat jing long jing im jong ki
Chispalai pusan don kanu teli kitup ketien keno baper haga jing tho barok kawai. Jubab kadai kati shipheu teli. Chispalai pun riu ka per sara kadai ka e. Kadai kajaka bet sumbai jing thung shwa banra tan rai chawai pat. Chispalai punyau ki kentien klempep haga jing tho ki munt. Kabi bomdon jing artetien. Chispalai pupra kanu nakini ki pang pedeng ha kaba kham ya hap bat ka jing tho. Kadai ka si ka skul ha ka jaka saindur ya kalong briu man briu. Sing tha biang pule ya kani ka poyom harum bat sujubab ya jing kali na do chispalai kandai. Adu spa sapwe sapwe ar. Tebloy kami tangsu shaipar panmat uplang basno umjer. Kasngeu bawin kikseu babe napo ketang ding perthat bame kasit kaying kaher mensim kasngeu lajan kan kut jing im kaher stet banja dien kikseu kaphet kelain kat shabatheu krup kadem sa halenti ba bating yapler ka hapthia sa jingkeli chispalai pandai ka ong hakani ka poyom ka kentien bloy kadai ka di adverb chispa saupheu hakani ka poem ka thang ding kadai ka bi ka thang jong ka suloi siat mrat chispa saupheu ka mrat hangni ka her stet knang ba ikseu be mrat kin umlap shu ya ka jing iu jongka chispa saupheu ar hakani ka poem ka mrat ka dem sa halenti ba namar ba di kala ting shaba palat chispa sauplai kanu na kini ki sab jing tibit hak tin ka basalon sar ki briu ki kham shem jing e banang kadai ka si ka sab ban tho chispa saupusau kanu na kini ki jingkam ka panroi ya ka sab kren perthubut chispa saupusan kanu na kini ki jingle harum ka bayarap yau khna ban roi kloi ha ka jing tibit ban kren ka bayai sha bat penbej ha bagi khna ki keno bakla chispa saupun riu ha ba hikai ban puli nongkong dei ban hikai bagi khna kin kasi itu ya kidak bat penmandur kat kum kasur chispa saupunyeu kanu na kini harum kadai kawai na ki kendon baga ktien khun kadai bandon lada kadai kalong ka ktien pedeng bi dei ban bo jing thoi ki ain grammar kumno ban pendon kam ya ka chispa saupupra kanu na kini harum kamdei kaba yasno bat ki jinglong jong ka ktien kren kadai kadi haba kren long bat shna kentien thmai hi bagi nong sngap kinom sngau thu
Spasau kendai kanuna kini kentin ni thup kentin harum ka ba day ka kentin penyasno jeng mut haba tho ya ki senten haki paragraf. Kadai kadi syarai. Spasan peu kanuna kini kitiar yarab hikai kadai ka bakambiang ban hikai ya ki kenarit ya kalnong ka badai ka jing yathu kana. Kadai ka bi ka flannel boat. Next kane ka language 1 khasi ka jing batha puli ya kane ka jing tho harum bat subab ya jing kali nado kane ka mdai nado wan hado nhiều kadai kane shispar puwe arpeu arpeu lai arpeu sao nado shispar puwe hado shispar sao dak babu dak ya ka jubab ka badai nak sao tali ki bala ai lupa ka jing tho ni u khasi u im bat kamariang ka im bat u haba u bishar ya ki badon haka ki ring ya ka jingmut jing berkat jong u namar ba ki penphalang ya ki jinglong jing im bapher ki badon ha ubriu haba u yo i yaw masilur u badem ha ka hala ka jinglur u yo i ya ubriu u ba minot thop hala i jong ikam ki jing berkat ki bapher ki wan haba u yo i yaw masikortong masidap ka belang ka jlia slamelo ka lang saipap bat kiwei usngeu sendai ya nu ban rit men sim kum kasiar lani banting put kum kanai bilang lani ka syujur tangka maladi kum ukui penkan kani jingkli sparpwe ka ong don kanu teli ki jai merat ba ri ki priu ha kate ki jing tho A santali B atali C laitali D sautali kejubab hangne kadai C laitali masih kani ka belang bat kasiar Shispa arpeu ar ka katei ka jingtho ka kren spang ki jinglong ki bapher ki ba ukhasi ya i haki A sentiu ki skut B plang ki kanbat C sim ki so D merat ki mreng kejubab kadai ka D Shispa arpeu lai umasi dap udai masi uba A he bat uba layau B shong aklau C basngai bat bahe D lakoi jubab kadai ka D Shispar sau ka belang jelia slamelu ka theo ya u ne ka briu ki ba I kren penro sarong yaladi B syukem ktien klem da tip da sngotu C kren chong shit D kren shisien da kumne shisien da kumtai jubab kadai ka B Nangtang pol kani ka jingtha biang pulia kani ka poem harum pat sa jubab jingkeli nado mdai nado sa nado pra kadai nado shispa arpeu san nado shispa arpeu pra ban kani ka poem kadai ban tabloid kami tangsu shaipar ban mat uplang ba sno umjer kasngeu ba win ki kseu bebe napok tang ding perthat ba me kasit ka ying ka her mensim kasngeu lajan kan kut jing im ka her stet banja den ki kseu ka phet klain kat shabatheu krup ka dem sa halenti ba bating yapler ka hap thia sa Tang ni sispar san ka jingkeli hakani ka poem ka tin block ka dei ka E adverb B conjunction C adjective D interjection kejubab hangne ka dei ka E adverb Shispa arpemriu hakani ka poem ka merat ka dem sa halenti ba namar ba E kala samthia palat B kala ting shaba palat C kale menle kumbayap D kamnang perkhat shu jubab kadai ka B kala ting shaba palan Shispa arpemnyeu hakani ka poem ka ktang ding kadai ka E tendong jongka kanwu persat ding B tendong sit babthei hakapor bathang C ka ktang jong ka suloi siat merat D ka tendong sluding kejubab kadai ka C Shispa arpeu pra kamrat hangni ka her stet knang bagi kseu be merat kin E yo sngew shu ya ka jingphet jongka B la
lap show yak din jongka C yo E show yaka D lap show yak jing U jongka sebab kadai ka D nang ta kani na do sispa ap khandai do sispa lai pheu ka jing kli ka ong kabahikai da kabaya thu khana ya ki khana ha ki class read ban kapanroy yaka E saban puli B saban kren C saban ngap D saban tho ka jawab ka long ka C sispa lai pheu kanu na kini harum kadai ka jing tibit banangkong bagi khana kila yo lupa shwa ban wan cha school E kasngap ban tho kasab ban tho B kasab ban puli C kasab ban kren D kasab ban sha skor ka jawab kadai ka D kasab ban sha skor sispa lai pheu we kanu na kini ki jingkam ka papenroy kasab kren E pe yakidur B puli jam C lekai skip D perthu bot ka jawab hang ne kadai ka D perthu bot sispa lai pheu ar ka kten bangi penun kam ha ka jing im baman ka sngi ka shong ha E ka jing nang jing tip B ki khep jing dawa C ka jing pana D ka jing sngu thu ka jawab kadai ka D ka jing sngu thu sispa lai pheu lai haba hikai ya ka poem ha class 1 uno hikai unpha ya ki khna ban puli ya ka E jing puli nuksa B jing tho ha ka blackboard ni chat C kot puli D jing puli nong muna ka jawab kadai ka E sispa lai pheu sau ka kten sora ka kelalong ka kten pedeng namar E kadon nam ha ka jing jur slap B kadai kanong ba ka Meghalaya Manshua C ki missionary ki bahikai bat yalap ki sa sora D lajet kerpang yaki jawab hang ne jawab kadai ka C nang ta kani sispa lai pusan ga ong kanu karukom hikai ka bayahap pin hikai kalanong uraja kini sing yaki khna class 3 E dakabaya thu khana B dakabakali jingkali C dakabaya mir jingmut D daga jingkam ka jawab hang ne kadai ka E dakabaya thu khana sispa lai penriu haba penkre ya kalanong hikai uno hikai udai banbo jingmut kerpang ya E karukom hikai bat kitiar yarap hikai B ka jing thmu bat jing theu jing tip C karukom hikai bat ka jing mi na ka jing hikai D kitiar yarap hikai bat ka theu jing tip jawab hang ne kadai ka C sispa lai pheu ki jing kali ki ba ai jawab tang ho oi ne em ngi khot ki A open ended question B close ended question C short type question D descriptive type question jawab kadai ka B sispa lai pheu pra ka bui penchong dor ka bangila ban theu ya ka jing sngo thu ni dei jing sngo thu ye contain ya ki senten ka dei E ka kot dur B ka jing kali C ka worksheet D ka jing lekai ka jawab hang ne ka dei ka B jing kali sispa lai khandai ka thmu ban ka deu bat pen I ya ki jing khlain ki jing tlot bat jing la ban pen be hi ya ki jing duna kanu na kini kirkom theu jing tip ka baya ha pat kane ka jing ong E theu jing tip dalade B theu jing tip yak pen hun C theu jing tip yo wei pa wei D theu jing tip daki paranong pule jawab kadai ka E sispa sau pheu kanu na kini kitiar yarap hikai kadai kaban khambyang ban hikai khna rit ya kalanong ka bai dei ka jing thu khana E ka kot dear claim contain B ka chat C ka flash ka card D ka flannel boat ka jawab hang ne ka dei ka B ka flannel boat
kadai ka di. Shispa sa huwei kan kawai nagi ktien ki baklem penrung haga kernit bapra jong kariti sensyar kari India kadai ka ktien. A ka Manipuri, B Telugu, C Kashmiri, D English. Jawab ni kadai ka D English. Ka D. Shispa sa puar ka ktien kasi kadai nagi tenat ktien. A. Munda, B. Mon Khmer, C. Nikobari, D. Angoni. Kejawab kadai ka B. Shispa sa pulai haba penmi ya usawa dash ngiyok sngew ya kasawa ba penmi daga ba pendait lang ya kirmyang shentur. Kejawab kadai ka D. M. Shispa sa usaw ha ka kentien plang uai usawa ubadon ha ka basdang. Kejawab hangni kadai E. PH. Shispa sa opsan keren pahu kemut kaba A. Keren sebun, B. Keren riubha, C. Keren pena, D. Keren bun ktien. Jawab kadai ka B. Keren riubha. Shispa sa penriu yat ken riang yat ken jriang kemut kajing mare kaba A. Yat bahabriu putet, B. Yat penat shadem, C. Yat suki, D. Yat penki ya kamet. Jawab kalong ka E. Shispa sa penyau bat kanu nakini ki rukom jing long jingle harum la penun kam benrap ya ka debab arha. E. Rukom kren, B. Rukom yat, C. Rukom syong, D. Rukom kemi. Kejawab kadai ka E. Rukom kren. Shispa sa pupra ki ong nisin wang kushu ya u ni kabriu. E. Ba e rang, B. Ba phoi lien bat thut chen, C. Bas new kren kat ba lap bashem, D. Ba jem not palat. Jawab kadai ka B. Shispa sa kendai u lane kabriu ki ba kren penro sarong yalade klem da perkat ulong ayu. A. Kendang kwa, B. Phalo msau, C. Tiu patau, D. Pan ew. Jawab kadai B. Shispa san peu jelang uja klem yo isu kaktin jelang ha kane ka senten ka yeng kumka. A. Verb, B. Adjective, C. Adverb, D. Conjunction. Jawab kadai ka adverb. Tekani kadai ka set 7. Next kani ka khasi. Puli yak jing tho harum bat sujubab yak jing kli na do shispa huai hadu shispa arpeu sao. Natang ya bantik ya kejubab ka jing thong ni ka jing dom ka long ka e bas new shibun e. Kani kadai ka wei na ginong shun ba ubriu dan kam manile persya. Haba job makai u ka penlamwir bat penbe u. Watla ulong ubastad kanu ru. Ule ya ki ai baro klem da perkhat setia kan mi ayu nang ta. Hadin ba ulale usngeu si bat babi kala nak benta kata. Cingklis par huek kanong shun ba ubriu don kam manile persya. Jawab kadai ka B ka jing dom. Spar ar ka ka bor baka don ban penpa wat ha ubriu bastad ru. I penlamwir bat penbe. Sispar hulai ka bami ha ba ubriu le klem perkat. Kadai ka si ngeu si bat babi kala shispa peu sao ka kentien ka baya persya jing mut jong jing dom kadai ka di jing jai jai nang tangin puli yak ni ka poyom bat sa jubabi jing keli na do shispa san do shispa pra karempei ka slem bantei ya long briu ha ka pertei kemi kikpa lembat long kenyi sneng kikrau persa kun keti
khôn persa saudong kishong leng vier de pei ban sngap hi dungong jing hi kai ba shong nong rim ban pen skem la ka jing im tip akor tip briu tip sngi dei jing long ki kwa na ki bakin san halat mei dei ban snang na la rempei sparpsan ka rempei ka theo ya ka si ka ying badon kupa ka kmi bat ki khun Sispar penriu ya ki jing sneng jing krau ya ki khun la ai da ka bi ki kmi ki pa ki kni Sispar penyau kat kum ka dustur ki ai ki kerdan bau senrang kasi ubat Jubab kadai ka di kni kpa Sispar pepra kan no teli ki ktien keno ki don hak poyom ke jubab kadai ka e lai Sispar pendai ki kena ha ki kelas barit ki kam sengau thu ha la dai kai daka kasi ktien la jong Sispar lai peu bau kena ha ki kelas 1 un kam sengau tenat ban tho bat puli dan kam ru ban ka bi ai ya ki jing le kai ban tei ya ki jing nang jing tip jong ka ktien Sispar lai hue ha ka kamra kelas ka badon lai peu ngut ki kena kumno pinle la da baro ki ya ki ya la bat kim sha skor ka jubab kadai ka si ngap jar pat long jai jai Sispar lai pu ar ka ba pha ya ki kena bakin tho hi naladi ya ka jing ya thu khana ka ya rabban ka jubab kadai ka bi ban penroy ka sap muddur bat tho Sispar lai pu lai kanu nakini kirukom kan kham ya rab bat pen mento ya ki kena ban tip jeliu bat kham benya kasi ka ba tho project Sispar lai pu sao ka ba yo i ka pen ngej kumnu pin pendon kam ya kani ka jing ong ba hi kai lunong ya ki kena Sebab kadai ke i ya lam pen i ya ki ai ki ba shisha Sispar lai pu san ada skema kalong ka bedon kam ya ki nong hikai ba hikai ya ka language kadai ke bi ka linguistic Sispar lai pen riu ka wei na ki nuksa jong ka rukom puli bala tip kum ka scanning kalong ka bi ka bawat ya ka contain na ka dictionary Sispar lai penyau kanu na kini ki tiar yarap hikai ka ban kham kring bhai khana ka juk menta ban shashkor bat pen lei jingmut kadai ka di ka audio visual Sispar lai pra ka ba pej perman ya ka rukom puli jong u la ni ka khana kadai ka rukom pen chungdor ka ba ka i ka ba yarap bha ban ni thu klo ya ki jing don kam jong u la ni ka khana Sispar lai khandai ka ba pen chungdor ya ki dak ka ba pen chungdor da ki dak jing kheng ya ka jing la u ni khana ha ka thok puli ki kot ka ki khot
kadai ka C ka rating scale. Spasau peu ka dash kadai ka rukom hikai baju kam pendon kambun sin nak benta banikai ya ka ketin haki kena badang sedang late school. Ka B ka total physical response. Ka C yano ki jusin unyut mau klem so thet. Kadai ka D ulani ka briu bas ngau he ngau sarong yala dei klem nong rim. Shispa sau peu ar kat ko ka pej da si khmat kat ba kadang syat da kanu na kini ki adverb pin pendap ha jaka basuda jong ka senten. Kadai ka E celep. Shispa sau pelai kanu na kini ketin harum kadai ka bayajan bat ka kentin lau. Kadai ka siloi. Spa sau ka ketin keno jong ka paratrai kadai. Ka B paradko. Shispa sau pesan ka sawa kentin bami na ubobel u ka pen I lani theo yaka. Kadi kecing pelon ne lengkot. Spa sau penriu lenter tai ka theo yaka. Ka I balik ne keren slam e. Spa sau penyau kam mentoy ban spell lendet ya ke lenong. Kot klem das ngau thu. Ka kentin lendet haneng. Ka hap ha ka kelas kentin ayu. Kadai ka adverb. Sispa sau pepra da kanu na kini ki verb pin penon kam ha ka adverb prup prap. Kasi bam lang ha ka juk por. Sispa sau kendai kanu na kini ki kentin. Kadai ka ba penyasno ya ka jingmut jong kawai ka senten bat kawai pat. Kadai ka di namar kata. Bat ka ba sispa san peu unu na kini kidak sange. Pin pendon kam ha ba pis sange shipang na ka ba pule. Kadai ka P, Kani ka jingkeli sispa arfuway ka ketin kren kadai ka nong rim. Kadai ka di ka tho ka puli. Sispa arfu ar kawai na ki jing mentoy ka ba ki khana ki yo na ka ba pendon kam bon ki ketin ha kamera kelas ka long. Ka E bantip ya ka culture ki way. Shispa arfu lai kanu na kini harum kamdai kabenta baju don barabor hakino kino lesson plan kasi. Kadai ka di ka ba I dictation. Shispa arfu sao haba penkre ya ka lenong hikai unong hikai penkre nong kong e yaki. E jing temu. Shispa arfu san kinong hikai ki keli jing keli ya ki khana swaban hikai ya ka lenong. Kanu na kini ki buit ki bayahab bat kate ka jingle kinong hikai.
ka jawab kadai ka si ban pan khi jingmut ya ki khna shispar pan riu ka jingnang ban kren ya ktien ka shong ha ka jingnang ban panon kam ya ki ka si kan tien baya hap kat kum ki khep shispar phanyau ki katiar ya ram hikai ka ba kongsan ha ba hikai ya kanu kal nong ha ka subject kasi kadai ki kot dur shispar pe pra ka ktien kasi kami na ka thme ying ktien jong ki be Austro-Asiatic shispar kandai ka jing pendon kambon teli ki ktien ka ba hikai ha kamra klas ka yarap ya ki khna ban B. Banang ya ki wei pat ki ktien da ka ba panya so bat ka ktien ba ki kren shispa lai pheu kanu na kini ki rukom theo jing tip ka ba thmu ban kdeu bat pan i ya ki jing khlain ki jing tlot bat ki jing la ban pan be hi ya ki jing runa kadai ka di theo jing tip dalade shispa lai phuwei ki rukom pan khi jing mut shwa ban hikai ya kanu kal nong ki don jubab kadai ka si lai jait shispa lai phu ar ka jing roi stet ukhna ha ka ban yo kem ya ka ktien kadai lang ba ka jing kren bat ki para khna shispa lai pheu lai ka jing bha jong kanu ka kot puli ka dei bakala ban ka jubab ka long ka si kring ya ka bor mudur jong ki nong puli mdei ka ne ka ha ka answer ki phin i ba ka dei ka mdei ka dei ka si shispa lai pheu saw ya ka ktien ka si ha ka jala jong i lai thu kum ka associate official language na do ka snem si ar hajar san shispa lai pheu san kanu na kini ki jing ong harum ka long ka bom dei ka jawab ka dei ka si ka jing tbit ban tho ka shong tan rai ha jing tbit ban kren shispa lai phun riu ha ka kardan primary ha ba hikaya ka poyom kinong hikai kim ju da kham nun kam ya kane ka bi ban kren phang nong tho shispa lai phun nyeu kan kham biang ban pan nun kam ya ka flip chart ka di hashwa ban sedang batai kanu ka mat hikai shispa lai pheu pra ka ktien kano u shiliang ka dei
kadai ka bi ushipia spa live kandai ha ka senten ulanya setiap palat ya ka kali ka kenten palat kadai ka i adjective shispa sau peu ulani ka briu ki badon ka mensim sngew he sngew meng yala di klem nong rim ki kot kasi nyut mau klem su thet shispa sau puwei don ki khana ki bomju kre kot isu antat ha ka por exam ki kenten antat kadai ka kadi ka dua kani dei ka duat kadai ka dua shispa sau pu ar mare thai ka mut ka jing mare ka ba kadai ka bi ka mare klem sange hadu ban penmi ya ka bor baro nang tangin puli ning jing tho ka jaj ben riu kadai ka khon u khon ben riu kadai ka kun hun u khon ben riu ka ba mi na ka ju ka tan rai ni ka ju ka thmei long ying long do long snam ka jing nang yar ki long ying long sem ki bana ka ju ka thmei long briu ka pensan ya ki suki pasuki ban long ka jaj ben riu tangi syam bagi briu ki badai na ka ju ka ktien ka thlei ki don ka ju ka dai ti ki ju ki distur ki riti kan nyam karukom ka ju karukom perkhat bat karukom im bat kumta terter ka jaj ben riu ka syong ka sa haga jaka batikna bakarpang bat ka kamtra ya kata ka jaka baka syong ka sa kum kanong kanti la jong kumta ya ka ri jong kanu ka jaj ben riu lakhot kerteng batip ya ka da ka kerteng jong kata ka jaj ben riu ya wei pa wei lakha ha ka jaj ben riu bat kata ka jaj ben riu na ka ba hier long briu ka dei ka do ka snam bat ka jaj ka kancha jong hi ha ka ba im u shong lang ha ka ju ka ri namar kata wei pa wei udan ka kamram ka ba khia yala ka jong ka ri bat ka jaj ben riu jong kumba ka long yala di hi mangi ki khasi ha ka ju ka rukom ngidon ka kamram ka bakhia nak benta ka ri bat ka jaj ben riu jongi ka kamram bat ka jingkit khle jong wei pa wei nangi yala ka jaj ben riu bat ka mei rilung ka mei risan kam shamper a ru em na ka kamram ka jingkit khle ka bangidon nak benta yala di bat yala ka ying ka sem klem ka ri bat ka jaj ben riu ka long run yeng bat ka long ben riu ba shimet jongi ka long len ei kam don dor bat ka kut no haka hau kum ujing thung ba klem ka tan rai bat klem ki tmir ka long in pe ya gi jing kali pa sau phulai ka phang pedeng jong ka jing tho ka long halor ka jubab ka dei ka ka kamram jongi ala ka ri bat ka jaj ben riu shispa sau ka jing nang yar ki long ying long sem ki bana ka ju ka thmei long briu ka pensan ya ki suki pasuki ban long jubab ka patei hang ni ka dei ka di ka jaj ben riu shispa sau san ha ka ni ka jing tho don kat nu tli ki ktien ka no ka badei hang ni ka dei be ka bi san pa sau phun riu ha ka ni ka jing tho nong kan ti ka mut badei ka jubab ka badei hang ni ka dei ka di ka babiang jubab ka jaka puta lajong nang ta ka ni ka poyom lada rempei ka sai ka tngen ringkat ka sneng ka krau ka ying ka sem ka suk ka kemen ka bha ka snong ka thau rempei ka klain ba bej ka stat ka sain long briu man briu ki khon samla kim shang thatlat kim brai ki kam sniu spa sa phneu ka phang pedeng jong ka te ka poyom ka dei ka jubab ka dei ka bi rempei spa sau kata kan utli ki ktien benrap ki don hakate ka poyom
Kadon kadai ka bi nhiều tali. Shispa sab khandai ka kentin brai ka mut. I kwa be. Shispa san peu hakate ka poyom ka shlem kadai ka jaka. Jawab kadai ka si sign dur. Ka khasi ka jing tha ang ne puli ya ka ne jing tho harum sa jawab jing kali. Ka school ka long ka way pat ka shlem ka bas sign dur ya ka long briu man briu bat ka persara. Ban pensan ya ubriu ha ka tho ka tar ha ka nang jing start ha ka jing pro jing nep ka bor jabing ka bor ngau thu bat ka jing shampang bat ka jing puli na ka school ubriu ha ka jing long khna uyo shibun ki jing hikai ha ka liang ka jing long jing im ka burom ka akor tibriu tiplay ka perkhat patany ka kren ka khana ka yaj ka yeng bat habaro ki liang jong ka long briu bat jing im jong u lada ki jing hikai bat jing alam na school ki long ki babha klempep ki khana jong ka thaka school kin yo ya ka jing long jing im babha ha ki kam bat ki ktien kumjo henry lada ki jing alam bat jing hikai na school kim long ha galenti ka badai ki khana jong ka thaka school ki la ban poi sa galenti ki babakla ha ka long briu man briu bat jing long jing im jong ki Shispar hwe jing kali dan kan no tli ki thup ktien kan no ba pher ha jing tho barok ka wei ka jawab ka dei ka e shi pheu tli Shispar pheu ar ka per sara ka dei ka e ka dei ka si ka jaka bet sembai jing thung shwa ban ra tan rai sa wei pat Shispar pheu lai ki kti ki kentin klempe ha jing tho ki mut kasi bom dan jing ar tatin Shispar pusau kanu nagini ki phang pedeng ka ba kham ya ha be bat ka jing tho kadai ka di ka school ka jaka saindur ya ka long briu man briu Shis ka ne puli ya ka ne ka poyom harum sa jubab ki jing kali hapo sangam saja marwei baker ka beniap ka sia hanrei kanrei halor ka lom rai dam hapdeng ka mau ko ru ko ram hangta uying umau bena klem jing salia klem jing leng a ban kit ka nam ulong shua wei briu uap uying phla Shispar pheusan sangam ka theu ya ka jaka khlau ba ka jubab hangni ka dei ka i ka peja ban long kti tangi pe ya ka answer ki ka dei ka si ka jibab ka dei ka i Shispan penriu ha ka ni ka poem ka kentin beniap kamut ka dei ka i ka khlau ba sap nyup Shispar pheu nhiều mau bena kamut umau bala thung bi ban sa kan mau Shispar pheu pra ka phang pedeng jong ni ka poem ka long phang ka si ka jingyeng rang ba umau bena Shispar khandai ka sab jing tibit ka ba ki khna ki nang nong kong e ka dei barbor ka ni ka i ka sap sngap Shispar lai pheu kanu na kini ka ba dei e khna ban nang ha ba puli ya kanu ka jing tho hang ni ka jubab ka dei ka di puli ban sngau thu bat yo ya ka jing sneng Shispar lai pheu wei ka jing kan tip ktien ka long ka wei na ki jai jing le kai ka ba pen roi ya ka jing tibit ki khna
Kajubab kadai ka bi ban sngap bat ban pulih. Shispalai PR kanu na kini kitiar yarap hikai kadai ban kambiang ban hikai kena rit ya kadanong kaba dai ka jing ya thu khana. Kadai ka bi ka flannel boat. Shispalai phulai kanu na kini harum kam dai nak benta baju don barbor hakinu kinu ki lesson plan hikai. Ka ka ba dictation shispalai phusau ya karukom pensyongdor da ka ba khmi tho la ban le kabi man la kasngi kini jing kli ki la dep don sha kini ki set bala dep le kini ki set 7 ni set 6 kini shadin shispalai phusan kanu na kini ki jai kanu na kini ki kentien harum kadai ka kentien keno jong ka kentien jasong kajubab kadai ka jatap shispalai pun riubat kanu na kini kirukom jinglong ni jing tibang ni jinglong ni jingle harum la pendon kam benrap ya ka debab khwai kadai ka bi rukom jrong shispalai pnyau kreng kemut kadi nyar shispalai praga checklist ka haba ka wei na kini ki buik pensyong dor B observation shispalai khandai ki nong hikai ken tunjo jing tip ya ki khana ha kapor B hakapor hikai shispa sau pheu ka bui pensyong dor ka bangila ban theu ya jing sngo thu ya ki kentien bat ki senten ka dei ka ka worksheet nangta ka ni ka shispa sau phu wei ka ketien khasi kami na ka tenat long ying D mon khmer shispa sau phu kanu karukom hikai ka bayahap ba phin hikai ka nong uraja kini sing ya ki khana class 3 kadai ka bida ka baya thu khana shispa sau phu lai ki rukom pen ki jingmut shwa ban hikai ya kanu ka lanong ki don di lai jai shispa sau ka ketien ka no jong dumok ka dei kadai ka bi kamok shispa sau phu san ulani ka briu ki bakloi man cme ki khot bi wang kushu shispa sau phu riu yai kenjang kamut bayai si stet bat pensting ya lade shispa sau phu nyau ka bahikai da ka baya thu khana ya ki khana ha ki class read ka penroy ya ka ngap ban ka sap ban ngap shispa sau phu pra ha ka senten ulanya stet palat ya ka kali ka kentin palat ladai ka kajubab kadai ka di adverb unya stet palat kajubab kadai ka adverb kamdai ka adjective haka answer ki kadai si adjective andre kajubab kadai ka
kadai ka adverb ka babatai ya ka verb state palat ka batai sepang ka verb nya akan urkom state palat kadai ka adverb adjective kadai ka babatai ya ka noun Chispa sau kendai ha ka kernit bapra jongkari ti sensyar ki ktien bakon kongsan jongkari India ki don ar peu ar teli Chispa san peu he kubuit kamut ka jing he ka ba Kajbab kadai ka di he klemdur Kamdai ka si ha ka answer ki kadai si chingsha kadai ka di he klemdur Language 1 kasi Chispa ar puwei Kawai na kijing bentoy kabami na kajing penenkam sibon teli kiten hakamra kelas. Kajbab kadai gabi ka kentiu ya kajing adai ka bakerpang ha ka imlang salang. Chispa ar peu ar. Kajing sedang banang ya ka keten ka long langba kajing skap thu ya ki Kadi sawa bat ki kenten. Chispa ar peu lai kanu na kini ki jingkam. Harum ka bakam yarap yau kena ban kren. Da ka ba pendan kam ya ka jing mudur lajong. Kadai ka si pha baun batai halor kidul ki ba klem jing tho. Chispa ar peu sao kawai na kirukom le ka ba bha ban pendan kam ha ba hikai tho ya ki knarit ki badang shu sedang ban lej school. Ban proi madai mata ba draw. Chispa ar peu san ka sab jing tibit ki bau kena unang ba ar kadai Kadi ka sab kren. Chispa ar peu riu kanu na kini kirukom le harum ka ba klem ya ha bat ka ba puli jar jar. Ka ba klem ya ha negative question. Si penki sentur. Chispa ar peu nyeu ar ngut ki kena ki asim benta ha ka jingkam balapha ya ki banle wei na ki usim ya ka benta unong hikai kat ba wei pat usim ya ka benta ukena school. Kanu na kini harum ka ba ya ha bat katei ka jing ong. Kajbab kadai ka bi ka jingle menle 128 ka checklist ka hap ha ka wei na kini ki buit pensyong dor ka I da ka ba khmi thu Chispa khandai yai kan jreng ka mut ka jing mare ka ba Si yai bha briu putet Chispa lai peu ka ktin keno jong ka bam ngem kadai ka si bam sap Puli ya kani jing tho nang ta sa jubab jing kli bun sin la ju yos ngeu ya ka ktin badan burom bala penya so bad briu ni ka briu kum ban pat pau ya jing long jong ta ni ka ta ka briu ka jing don burom ka long ka jing long om dei
ka jing yo ka ba ubriu la ban yo da ka ba thiet ni siudor ka kedup po jongka ya ka jing don akor kani kham bun sien ka pau kham tam ha ka yat ka yeng ka ktien ka thlik pat ka rukom le jong ubriu badan akor ula ban long ubriu badan burom ka jinglong jong ubriu badan burom shisha ka pau ha jing adei bat ki wei pat ki para briu kumno ba uperkhat yaki ba ukren bat le yaki ukiar kat bala naga ba perkhat sniu shphang ki wei pat bat umlong sim liding ule bha ya baro laki rit laki he laki ruspa laki duk umle shiliang yanu ru ule bha bat lesbun ya baro klem jing ya pher nyar bon kren penjing rangba yaka manga kum ka nyang kongweng klem snir bat power kawang ktien yanu umlong ubakwan kabuj kabor ni kapisa rei bajen sur mensim ubakloy ban yaram barbadon ka mensim sngeulem ka mensim yaisha ubadon ka jinglen ladi nag benta ka bha lang ka lang sa lang upen tersiang ya ka jing shida da ka jing palei bad ya ka jing lui da ka jing sneurit chispa lai puwei ka jinglong don buram ka kudup haka ya ka di ka jing don akor chispa lai pu ar ubriu badan buram upen tersiang ya ka jing shida da ka kasi ka jing palei chispa lai pu lai ka kentien sim lai ding ka theo parsi ya ka briu bi ka ba im sngi ban ya thu khana tang ya ka kam ki wei chispa lai pu sao ka nyang kongweng ka dei ka chai khniang I ka badap tang dagal ha ka kpo nang ta kani ka poyom tibriu tiblei bat ki kadon parya kadiang kamon subhanallah jing bha shisha sngeulem yurit yuria kamaladi kabu shadin kam ai jaka kan sdin ka hangame ka meng kerei shaklaru ka be prei shispa lai pupsan ka pangpdeng jong ka poyom ka long halor ka bi tibriu tiblei shispa lai penriu maladi kamun si yaladehi shispa lai punyau katkum kani ka poyom ka kentien suba ka theo ya ka bi jingkho jinglong jong u lani ka briu shispa lai pupra ka kentien keno jong ka jong ka kentien klau si betap shispa lai pendai ka ktien khasi kami na ka thmei long ying bi Austroasiatic shispa sau pheu kanu na kini harum ka ba klem dei ka ktien ka bami na ka thmei long ying Indo-Aryan bodo shispa lai sau puwei ka wei na ki ktien ka ba klem penrung ha khnit ba pra jong ka riti sanshar kari India kadai kani ka kuruk shispa sau pheu ar ka wei na kini harum kam dei ka jinglong ka ba dei ka jinglong ka ba ka ktien pedeng ka don ka jubab ka long kanika bu jingtho ya ki ain grammar kumno ban pendon kam ya ka haka ansar ki bu da ka bi rei ka dei ka
Chispa sau pulai shwa bau nong hikai kalau nong upen ki jeng mut yagi kena ban. Jubab kadai gadi penla yaki ban sha skor. Chispa sau peu sau unong hikai un pen kre bat penwan dur yaki tiar yarap hikai. Kadai shwa ka ban hikai kalau nong kasi. Chispa sau san kanu na kini harum kabaya bat ka kentian komprehensif hakur kom theo jeng tip yaki kena. Kabi ka jing roi ki kena habaro ki liang. Chispa sau penriu ka haka kentian plang uei usawa uba don haka basdang. Deu sawa PH. Chispa sau penyo ka kentian keno jong khun kha kadai. Kasi khun long. Chispa sau pra kren pahu kamun. Kabi keren riu bha. Chispa sau pendai jelang uja klemyo isu ka kentian jelang ha kane ka senten ka yeng kum. Kasi adjektif 50 lani ka briu kiba kren penro sarong yala de klem da perkat ulong ayu. Ulong kane ka i phalo sao. Kublai shibun.